Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi bas nyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. I wanna make up right now, now. See you whining, grinding, all on the floor like that. Oh. Presiden Jangkenyo Trap Youth Council ubaroi ku par senram ulong makaseng kanang yai beteng men penjur ye jingkan rai kinong di bari kinong khayi drok hari lom khasi ba jantia padahal ga juga por ulong bahagi jingya lenti omla on bat sa eka an hridan kamru banle bi an nakabenta banyada yegi pateng ban sawan jonga jai pen reu ya kini upas senram lepan pau ke jingya kran bakilar pathai ku bor hade ke jing khot ya kran jo menteri ke social welfare ba polling do ka santri unai wing arajar phosau hade ka seng lepan mena bentur pat ba sekretariat ka nyotri unai wing arajar phosau pet kumba kalong ni ka jinge kren kalong pet ba pol ude minister matla ni ngi de seng balang aki pol ba mensual se ba pol de noilam seng balang ki don ki minister tingi ya poi haju hi ngi telun haju hi ngi swaban stang ki jinge kren ngi poi bunta ti ba pol ha bidon atau syuki ha ban kren hi ku tau minister concern ti ya kabangi ru ngi la adab ajing sisaban ai ka juba pa ku syu ban kren yang sesisir ya ka ju ring syukwa ban ong hi la da syukwa hi ban ong ba ki don ki ting ha ka jingya lenti ka jongi ki don ki ba ngimla ban syu ong bangin syu bat sa ya ta ka ni hab hi ban le be an ting na ka banta ban ya dapat ya ka pating jong ka jai ban re ba jongi kani ka jing kem drop jong ke choi si kan dang ya biting nang ni sakmat ru wala ni tip le si nang ni sakmat kan don ki NTF team ka bolong bet thik tang nang banta drop kin don ki khap ki ba ke choi si kan hab hi ban bat ka la di ngimla ban ong bangin shanya bet tang ha ta ka NTF team namar ba ka jing bat jong ke choi si ya kinong di ba kinong di drops kam dei tang bangi bat ya ki ban bat yo drops ban the yo drops ka jing yo ka jongi ya kalat ru ban keren ya ki ban pensol thu ya ki biki don kam ban kala biki don kam ban wan phai sa ka jing em ka bat mai ti kani ka jing ya kun ka jongi yo drops ka nom kut tang ka jing ya keren ba sorkar ngin ya buddi ni ki jing dawa ka jongi ban penti kena ba sorkar kam tentri kam kita ki jing kular ki baka kalau kular ma jongi ndri ka jing ya kun ni ka jongi HYC nang ni sakmat kan nang ya betik le sing ila ban yo i menu bentuk abakut ka singi daladon ki NTF daladon ki por pulit yo le siu pulit uyat lat naka kamram ka bala ai hu ladang yo i ki bakum kita ngin la ban chula sha ban chupet ki ngi hap hi ban le ki ba de ban le kum ba pile i ki singi ki bala ja bat ki bala let de ka sang hi kanom sange ya kani ngajing khon persaya dros ngi nang ya wala ong ngi ki ba ngi le be an ho ngi tep ru ngi le be an ka kamram ka bangi de ban le nam ta ban ya da ka ja ban dream nang ya biteng kumba kalong hi menta ka jinya lenti jo paseng ladang i ken ka bisa trai ki la poi de ki pholak tangka la ne poi kruru ka jing benjot ka jongi drop sa ki jaka ka per oi ki bun ki jaka le si ki ba ki bri ki myo i lamba ki la pathai go bor ki bangi yo kem ki bangi yo ban bread ki bangi yo ban snew ban benjot thang la ne ban the a po nala ba kum ta te ha bai dei pat bat ka jing don jo ki bri ki bangi la pha ban sumar lamba ka ni ka jinya lenti ka jongi kumba kalong menta la don ku ba shis pa tu kumut ki khun samla ki bangi ni la pha si ki jaka sumar di ka jing sumar ki ka dang yai peteng hadu menta naman ngi la ya lenti menta nyo benai pra benai di ka jing sumar kam kut no tang lai benai kum kalong ka jela ka jongi akani ka jing sumar ka bangi ngi pha kitu ginong sumarang tu ki pet ba hadu khna ula long ne aman pha yu shayem kumo kala ban chempor sisnam kala ban chempor asnam ru ti kum kalong menta ka jing sumar kini khna kadang yat kini kis pan ru kongut ba kidang don ki badang fu ni ngi kini kis ngiru ki bayang ngesem ki badang kwa ban pha ki kon ki ti ki jong ki she ki jaka sumar ti bai de begitu kinong de hi bun sin nak liang jo seng ngin dayo ngim IT ki pulet rek e ka bangi ngi le kalong ban ye kren ni ki ban ban so tho e ki e ka baki ki de ben le ki la da ki ngap pat akti jong pulet kata ka tip hika a ka kamram jong ki pulet ban le kata ka jing IK si ki nongelam kan beteng bet ka bangi dang don ki nongelam kam ther langi kem drugs ne la de ngi le pen prai ki yen jong ki bri ki basa be an ne ngi le ban ya ki akhmat jong ka sekretariat ni akhmat jong police station kijing pengat kendon ni ki noilam ni kindon bet nang sakmat ru ndrei ban ongi bangin let ban kren ban minister le ne bot chief minister ban ong ban wengi kita ki kies kamdon aliang nak liang dong ngi pwa ru ban pendi kata
Lara ki kies ki don ki la register lara ki poi hakut ngin ya kun hi kat kom ki lenti jong ka kam don jingmut yang i bangi ong benlik pen prai ti kilum sorbi to pasni next ding in wan ya kren no minister ban ong penjak no itu ka kies la ne penduna no ti kendon pelat no kam don jingmut hiru kata ka jingle ka jongi ti ngi nginget bah bangi le na kamenta ka kamram ka bangi le kum ki noilam to paseng kum ka kamram ka bangile nam taban yadai la ka jong kadi ka jai tu kam peri ni la dang ingat kat nu teligi kiesu kani ka jingele ka jong kan dang peteng ba ka jingel kun jong ka seng ka nom kut tang hakini ki meeting tang hakini ki jingya ke jingya lang fight ba ka seng hi kan dang yai peteng man yang kun ya ka jingele ka jong kum nu ban rat ding khong ya utro ko nyim la ban den kum ngel ni la ya gren na ka por sha ka por ba ka kamram ka por pang ka ba kham kong san he ka de jong ka sorka ka ban shim ka jingli lihat si lembaga ni gajing lihat do kaseng akan nyoba prateli ki banai ka sorkar ka kendit na batia la ne ka kendit na gajing pot sliu ka jongka lem dade bangi pen banai ka ni ka rally ka banlong ka nyau terik lihat si ka sorkar kam sim lakot mentang singi banyak kendu kata ka di gajing sisa ya ka bangi hapan keren ndri ngi hap ruban up pa de ka ko namar ba kamde ka besuk ong bangi kendu mentala shahi di snano ya ki rehab center la ne la shahi ngin up ya ka por ngin up ka kumba kalong mentahi ngin up ka khat sautrik kaya ka banja khat sautrik ki ikirai ka sorkar kan siya mga khat sautrik yung mentau banai ila dang iyo iba ka ka jing kren ka bangi kren menta ka singi kam saiso ka khat sautrik ka seng kan sale kaya ka badon kaman